na ai kiwan kita ki jeng một ban sông ika bese balai nang chot sa kamon ya pi kose harang ai pi wan pa hanga slow thik pa pi gan ha chan pi wet trumun yanga kat lunga slow shna lòng shisha cả lên ti ba shai nghiền nhật lăng ala no ngan dan bat phi kat no ngas no shna